Haga jingle kai I League haprenga Delhi FC Persia eka 6 hari. Haba pai shakana jingle kai ka 6 hari kala khore ka 6 job hadin magalala ban pelim ya ka Delhi FC da laila ar. Bad ya ka gol pen job jong ka 6 hari la yo ban siapa shwa ban kut ka jingle kai kata ha kaminin ka bakhandai peu plus san. Hagawai par ka jingle kai haprenga Khlem Kerala Persia eka Mohammedan. Haga ka jingle kai ka Mohammedan kala khore ka 6 job hadin magalala ban pelim salit ya ka Khlem Kerala da laila ar. Bad ya ka gol pen job jong ka Mohammedan la yo ban tap ha kaminin ka bakhandai peu plus new. Haga jingle kai Indian Super League haprenga Chennaiyan Persia eka Odisha. Haba pai shakana ka jingle kai ka Chennaiyan kala khore ka 6 job hala ying hadin magalala ban pelim ya ka Odisha FC da ar la kawai. Bad ya ka gol pen job jong ka Chennaiyan la yo ban tap ha shwa ban kut ka jingle kai kata ha kaminin ka bakhandai peu plus sau lengbau Jordan Murray. Haga jingle kai Bundesliga haprenga Kon Persia eka Leverkusen. Haga nga jingle kai ka Leverkusen kala khore ka 6 job shabar na la ying hadin magalala ban pelim ya ka Kon da ar la not. Bad ya gini ki ar gol jong ka Leverkusen la yo ban tap lengbau Frimpong haga minit ka balai peu pra bad Grimaldo haga minit ka banyau peu lai. Bad lengbang nga jing job ka Leverkusen ka tam hadu si peu point ya ka Bayern Munich ka bawan haga kerdan ka ba ar. Haga jingle kai La Liga haprenga Atletico Madrid Persia eka Real Betis. Haga nga jingle kai ka Atletico Madrid kalala ban pelim ya ka Real Betis da ar la kawai. Hagawai par ka jingle kai haprenga Athletic Club Persia eka Barcelona. Haga nga jingle kai baro art ligi ken hun ke khai Khlem la abat penki jar nadu basdang ka jingle kai adu bokot jong ka jingle kai. Haga jingle kai Serie A haprenga Napoli Persia eka Juventus. Aba pai shakana ka jingle kai ka Napoli kala khore ka 6 job halaying hadin magalala abat pelim ni ka Juventus da ar la kawai. Badia ka gol pen job jong ka Napoli la yo ban tap haga minit ka ba pra peu pra lengbau Raspadori. Haga jingle kai Premier League haprenga Burnley Persia eka Bournemouth. Haga nga jingle kai ka Bournemouth kala khore ka 6 job hadin magalala abat pelim ni ka Burnley da ar la not. Hagawai par ka jingle kai ka Hakhmat tanat bat ka deru ka Manchester Derby haprenga Manchester City Persia eka Manchester United. Haba pai shakna ka jingle kai ka Manchester United kala yo shwa bat penki jar tang haga minit ka ba pra lengbau Rashford. Badai na magna ka shigol ka Manchester United ka tam haga kela step dai waila not. Henry haga kela minit ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Foden haga minit ka ba san pen riu. Badai haga minit ka ba pra peu ka Manchester City kala yo biang ban tap ya ka gol pen tam. Bad sai sin ya ka gol la yo biang ban tap lengbau Foden. Bad ashwa ban kot ka jingle kai kata ha minit ka bakhandai peu plus iway urang tap gol bakan sai jong ka Manchester City o Erling Haaland le yo ban tap ya ka gol ka balai naga banta ka Manchester City. Badai la bagi neki lai gol jong ka Manchester City la penlong ya ka Manchester United bagan mat ya ka 6 rem da lai la ka way ha ka jingle kai. Baling bagan nga jing job ka Manchester City ka duna 10 point ya ka Liverpool ka babad ya ka kerdan ka banengkong ha ka mit ya 10 point.